Phau hukum katkum ke kitab Exodus kalimnong gabar phau kadekat kawaning kong hadu kawakat nyaw le se bun nangi ngim ju kham kan mau iaki shiphew hukum ia ka bau Blei la ai halor ju lum sinai ha Moses iaki ni shiphew hukum ha ka we ni lau nyap ha ka bau Moses ule kendo bau Blei la ai shiphew hukum ha Moses ha ka por kat bau da yalam ia ka jat menteri Israel hapo jong riklau kabaneng kong menom yo iaki we ki Blei nalor jonga kabar menom mane Blei thau kabalai men ong thala ya ke kerteng utrai u Blei jong me nembar sau kenmau ya ke sengi sabaton ban rakhe khut iaka nembar san buram yala ukpa bat yala ke kemi nembar henriu men penyap nembar nyau men klim nembar pra men tu nembar kendai men sakilam ler yau para marjan jongme patkan nembar shiphew golong men ikwa ya ka ying jong para marjan jongme kine kilong ki shiphew hukum ya ka bau Moses ula yo Blei halor jo lum sinai ha ka ba ule kendo markhmat bo Blei halor jong ka we ni ki lau bnyap hapdang jo ko riklau men bau dang don ha ga lenti bon yalam ni khun Israel ban mi na Egypt ban le sharikanan ne ka jing kular ka jong Blei ya ka jaj men Israel bakin poi shakrikanan kadai hapo jong ka jelam jong Moses badai ha ka bakum ga ka por ha ka bau Moses ru la yo ya ke shiphew hukum ki barang don haduk mata kumta ka dai ru yangi pangentip ya ke shiphew hukum namar da ka ba buram lese ki babun ki Kristen ki jungi kim syam la tip ya ke shiphew hukum ya ka bau Blei la ai halor jung lum sinai ha Moses ku Blei sibon ngan sekendu ha ga we pat ka video